Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hadian ke jing Portstat uknyang jing pang COVID-19 ha ke jela kamtam ha kathan Riboy District kebalak kieu ha ke jingdon jing ki priu ki balangan ha uni uknyang jing pang kat banang mi kisngi nakaliang jong kasunjok kinong sunsyar nong Riboy mingi kalalom da ke jelang bakerpang ha ka khandreu terek mentau naitung araja arpau ban shimru ya karai bating ban mana ya ki pai ba bakidai ban shim ya ke jingit khle halade shimat da ke babot renti ru ya ki jing ptha jong ka sarkar Komisi benta banyada na kajing sapriang uni uknyang jingpang COVID-19 ubala dekat ru hadu sangot ki mensiam brio. Hagane kejialang bala pelong hapo Community Health Center Habhai Rembong laidan lang ru UMLA jongka Umrai Constituency uba George B. Lingdo kantop ru UMDC kane kathan uba Rangkansai Karbuki nang tau Block Development Officer jongka Bhai Rembong CNRD Block uba R. Karbikhiu Medical Officer in Charge jongka CHC Bad Officer in Charge jongka Umrai PIC Amit Sinha. Kajing ye rai lang jongka senjuk kinong susar snong kilong umne karai ga banengkong ba nadu ka arpui terek ujulai ar hajar arpo ka area Riboy mingi kan penteri kampura yaki anjong ka jela bat kari ban penstom bat fan yaki ba penken yaka an hakani ka por jong ka klam COVID-19 hapo ka Epidemic Act 1897 IPC 188 COVID-19 Regulation Act and Natural Disaster Act Kino ki bapen kenyi kita ki kendon an en penstom bat ngat haga fine. Kumtal arai ru baki rang ba snong ki officer kinong mikmat kin om yarap ya uno bapen ken an hakum kan negapor. Laila ru ya kinong snong bakin bu ya ki kendon snong jing penstom ya ki bapen ken ki kendon an jong ka snong ki bayade bat ka jingeda nakani ka jingpang. Kabaar Baro kinong snong kin penpana pai ba sya baro banbut ye ki jing hikai jing kala hakar kom im leneka behavioral change management banyeda ye ka jing pang COVID-19 daga bapen kat mau ye ki laidak SMS kabomon social distance banya jengai iwe ban lai ye ka jing ye bit jing pang mas Bani deng mas haba mi nalayeng badeng hagar kom gabadey baka ek sentur bat kakmun so lane sanitizer bansai barbor ya kakti da ka bat sabon lane sanitizer kabalai babaro kidukan hakisnong kidei bandon kajaka sakti bat sabon lane banbu ya kahan sanitizer omsya bansyong palat saungut hadukan Kinong di dukan baro kidei bandeng mas bat kimdei ban ai tiar ne marbam ya kinong thit ki bomdeng mas kabasaw kidukan baro ha bypass kimdei ban syarung ki driver ne nong song kali bayai na Assam lengbaga Meghalaya sya Assam biang lane ki transit vehicle ya ki driver ne kinong bot kali ki bawan bu marbam hagathan le kidukan kindi jingbam dagabashu song bat ai na jingkhang omde ban sya ki ban syong bam hadukan kabasan babaro ki snong kin khang ki pai ba ban le yeu bhoi rembong la ne Shillong lada kamde ka jingdon kam ka bakarpang ni penslur banle sekite ki jaka tang lada don kam banle nakadau bom lakyar kabandrio babaro kinong simdawai saki PHC CHC kidei banle da kababut renti ya kejing penyai ki jaka sumar bat ban yai deng mas habawan syak sumar ne simdawai kabanyo Kisnong baro kidei banye trelang bat karai dorbar snong lum dai khla halor gajing penbe jong dorbar ya kayai kayeng bat kayo kahat hayo borembong hapo uput sensyar jong dorbar snong lum dai khla kabapra
babaro ginong snong kimdei ban ibeng lane I no klem jingyarap ladadon kaying kesem kabangat hagani kejingpang baro kisnong kinyarap bat yatre lang bat kibor penyai hakaba kibubun rukom kabakendai ban khang ye kitemen balak palat nripusnem saneng bat ki klung hapo shposnem ban le segi jaka paiba kabashpo ban sumar khu yelade kaying kasem kasnong katau ban kiar na gajingbam ba pentlor ka bormet khnang ban lai na gajingyo kem pang hakum kani kapor kabakhatwe babaro ki nong snong ki khang swai ki kam khawai sumha lane ban khang ye ki ba wan khwai dok kha ne sangkai na ki wei ki district kiba ka jaka kalong bakham jengai en sya tang hagikam essential duty ne gibom la ban kya bat ka bakhatar kalong ban kentu ya kinong snong baro badon smartphone ban download na Play Store ya ka mobiles app ka behavioral change management bala penmi da sarkar Meghalaya banyo jing hikai ban babun halor ke jing eda na ke jing pang COVID-19